Kumne mano ba bakla paralok, ïa jubab ma phi hapoh jong kane ka video. Kane ka dei ka jingjia kaba la jia hapoh Uttar Pradesh, kata hapoh ka ri India jong ngi. Hadien ba kata ka Maruti Swift kaba dang shu sei thymmai napoh showroom ka la ïaid ha kata ka surok bah hapoh Uttar Pradesh. Hynrei ha ka jingcareless jong utei u Maruti Swift uba shim pass beit sha ka liang kamon, ba u khlem peit ïa utei u trok ba u ïaid na jan jong utei u Swift. Bad katei ka trok ka khlem sangeh bad ka la slad naphang ïa katei ka Swift. Bad hangne phi lah ban sakhi hi ruh ïa katei ka jingjia ha kaba une u nongñiah bike u la ring video ïa kane ka jingjia. Te mano ba bakla ha kane ka jingïañiah kali, te ïa comment ma phi paidbah hapoh jong kane ka video. Don bok khlem don mano mano ba la mynsaw jur bad khlem don mano mano ba la khlad shen na kane ka jingjia. Hynrei ka Maruti Swift sha katei ka lain kamon, ka body jong ka la scratch lut bad la leit lut ka tin na sha ka liang kamon. Bad kumta kane ka dei artat ka Swift kaba dang sei thymmai kumba nga la ong. Bad mar ïa dep nangne katei ka Swift wut ka hap ban leit biang noh sha ka shna shapoh workshop tang mar ïa mih napoh karkhana sei thymmai. Bad utei u trok ruh u khlem sangeh ha katei ka jaka, mar ïa jia kane ka jingjia, mar ïa slad utei u trok ruh u la ïaid beit beit la ka lynti la jong.